Namar ke jingya sukno halor ke jingyale mukoduma ke rikain lengdo sakwang kalapen ku burom yaki arliang mamla ki balaya sukno na ke jingyale mukoduma ke bala slembha hapadeng ke shi ana balalam kmat da uba tholing lengkei ban ka khasan ana balalam kmat da uba duer lengkei halor ke jingya keni bor ban peniait ne ban long trai ya ka rikain lengdo sakwang kene ke jing pen ku burom kalong na kabenta ka jingwan biang ka syongsuk syongsain haka shnong ka thau bat ka bolong ru ka sngi ban sa jingken mawi ki pajba nong syong shnong ka shnong sakwang namar nadu usnem khat khandai spa laipo pra kladon ka kendrum kenram haka ne ka shnong haka jingya keni bor sensyar bat ban peniat ya ka khandau ka siap om tang kata ki thma kilami ki mukuduma kilami bat ki jingya syo yadat namar ka jingya keni bor ban peniat ya ka rikhain la ban kedau hang ne bahau usnem khat khandai spa praphuai namar ka jingya sngu thu bakla jong ki briu kala don ru ka jing penjot ya ki kba ke lengkha bat wat ya ka ying mane bekentang ru lapen prano ong uba polan sopho ubadei u advisor karikain lengdo sakwang ba de da ulang do jong i nang na fo snong ga jong i ibala wanra yaus im jong kahima maharam nanta ka baar ba ka sakwang kala snaya ka record kalong ba ki don ki samla ki bahana po jong kene ka snong ka jongi what happened in sa sndai kuli kemut saksiat handai kim i hadu wakin dawat yo to nong tu bawan tu nang te na ying jong i padu swing ba ong mensua wan bantu nang tu dia be hadu mana poi sejuut hadu bakin dai yo nong tu bat dai gini ki laingut ki bala syak sendai kuli kasinong ka jongi ka ba angi perkhat ba ka dai kasinong ka ba mri yano ru kata ka dai ka record ka ba ar ka bangi ni thau hapo jong kasinong ka jongi ka balai ka record ka bangi thau hapo sinong ka jongi kalong bangi jet ya ki menteri Clemdon dong yele bat omdai bang akren sarong yele de bang adai uwe na ki menteri kabangam chumla don mano bai kontes umdan mano ban mi kmat bangangan long kum menteri na po yang kasinong dai ki pai ba hi ki bai jet bang ila yo ban mi kmat hadu khandai ut kita kinong mi kmat ki ba ki pai ba hi ki jet ban na sayo ban long kum menteri sinong ka basau bade kedai kene ke record ka ba mentang ka ba pansa pateng ka ba ngila ya keren ci ya keren apo ka jingalam jong charman jongi i mali oren nga ko musketri balayu advisor jongi basawi ba calling kumuway na kidikot ubali don lang hakataka committee kabang ju ya keren mara kapor rangkat baka script committee kabang ilapan hadu kene kapor bangin penlong ya kene kejung penkop borom da ka baka jing yasuk makot duma apo yang kasinong ka jongi kita kidiki kamram ki ba na kaliang jongi kum kasinong ka bangila kum ka khain ka bangila thau record kalau bijang ka mesim mani ya kinong sinong jongi don ko yung palang siar habandino don ko yung siar habandino don ko ba sipra habandino nam tay ko duma hang nesno kaya ko duma galong kejini kini bor peniat bor nong peniat manager bat kiwi kalau bisa bangala penut ya ke bor ya kesor kamde tang nong bermet kalau penut usnang tahu yu kan ke marjam apa bunsin na kamklet ya kayi ngasam kalau hanwan maria ina sinong bani ing na sinong sa simpat kaniyang rasang yang kumulong ipor ladap ngali gi dak kisin yang ginong ilam jungi nadu heb menteri sopo nadu priansi sopo nadu duer lison manager ini gibri jungi kita gibri babi ki basyanti kini kim nang pulih abi gadi regional sakwang ki bastat nadu ki tikspas na manswa ki jitban long menteri ki nang manager hana pasal sakwang balai kim selajit ya ki beri bastat
Kim simle jit ki beriu bala pulih dang le. Ki jit ban ni ki beriu ki ba shanti kimi. Kai kini kada. Mas ai editorial ini sini. Itu ni perlok na ko media. Pilih baik pada gue. Kino sakwang ki jit khanang ye ki beriu ki babe. Bala da ki yo chithi na rum na neng na ka sarkar kinra sa committee. Redon pat katugan ng among balong baro. Namar kinong ilam tay bun basta kisule marway. Tiya kana kam kumjur ka khanjumi. La mudur la prundur ka committee bro koy. Kam de jing start yung advisor, kade jing start yung menteri sekretari lo no chairman. Ni perkhat lang ye kana kam. Kanlong ka jingker kuba ya kari be ka jaj bandreu. Lara karung ka de ka mensem. Bangin yo banas iya sukno. Ha ke jingele ki jongi. Kidon ki jingele. La kalong hayeng hasem wat para teng kadon ke jing bom yasuk ke jing bom yasan. Kisnong ki thau. Kidon ki krup ha ke jing bom yasuk ke jing bom yasan. Ki balang ha ke bangin kidon ro. Kadon hateng ke jingele politik. Ha ke bayadon krup. Kawai ka krup jong kawai pat. Bat kawai ka krup jong kawai pat. Ada kawan kene. Kamen sem jong ka jing yasuk no. Jong ka jing yamap ka jing yakelet. Ngakwa barong ya pi om don ka no ka kam kraw. Kam don ka no ka kam kodor ban ya kata. Bat ngis ko tenak kekten parang ka ong ngipoi ha kata ka win-win situation. Ha kata ha ka baya job lang baro arliang mamla om don syu ubarem. Kata ka bas ngau tenak hado kata ha ka baka don pleng kalat. Ka don pleng kapor larang iwak bah. Kapor berkata kalat ha ka ba onnom don syu ubarem. Hendrei baro arliang mamla ngipoi ha ka jing job. Kata kadai ka kubor ba bah hado kata ha ka ba ka rikain lengdo sakwang. Kalai syangi ka ri berkejat benreu. Bat ngai kublai sibane ia pi kinong elam. Kerpang iba pelan ubalalong uksiang. Barwat ya kada kejing penyesuk. Ha ka rikain lengdo sakwang. Kublai sibon ia pi ki reurang ba kinong elam jong ka rikain. Ki baladon kene kejing yo ijngai ban wat ya kejing yesuk ban ngakme nanti bakane kejing yesuk haka bakalawan haka rikain leng dok sakwang kan long sisya kejing kerkuba ka bakrau hot kumbal ong ba pelan kadon kepisara kilak haki akaun namar bakadon kejing yesuk kamdon syuk kejing sepenlut put kai haka ba kilajia ki pusnam baro ngangis kem banginang yoi kandon karoy kapar ha kabaki jing roy na kaling kasorkar kinyo banwan ha kini kijaka kiputa ha kabana kaliang jo karikan kinyo ban ai